ka arphautri ujumang ka Jylla Meghalaya kala Rakhe ya ka World Bee Day ka bala pelong ha All Saints Hall. Hagati ka jingalang USC Sadhu, Secretary Agriculture and Farmers Welfare Department, uloong baka may mariang hapo ka Jylla ka don hapadeng ka jing siir, bat kumta ngimday ban kensting ya ka jing don kam jong kingam. Uloong baka Jylla kala ya kalenti ka bajlan na ka jing bambiang ka rukom song ya ki umngam, henry hadu menta kadang yak saat kumno ban penyak yau pura ya ka umngam. Ula ben rap ru ba kinong rap kide ban kring ya kinong jengok kai, bat ru ban penpoi ya ka umngap jongki, sya ki jaka babun ka jingdawa. Kenang ba kinong rap kin yo ya ka dor ka babiang, bat kinong sengkam la jong ru kin yo jing siu ka babiang. If there are no bees, there is no survival for humans. So people who are very closely associated with bee development will understand it. Natural resources which day by day are depleting, which is an irony that Meghalaya is blessed with plenty of rains, but still we are facing water problems.